Wei ubihari ukam ba udai na gejala Asam bat haden ba ulawan sya gejala Meghalaya ulangat hakajing ya kerja bat kipulit ke Meghalaya. Kumta ayu une ubihari ula ong spangka Meghalaya ula ong ayu spang kipulit ke jela Meghalaya. Ngan sai tu ipi shikmat kena ke video kumta pe ya kena ke video hadu ke bekut kena bepin tip ya ke ba une ubihari ula ong ya kipulit ke Meghalaya. Hakajing syau ne ubihari ude ubana ke Silchar Assam bat ulawan sya Negrim Hospital ha Meghalaya ban sya sumar rengkat bat ke para kenthe jong u. Une ubihari ula ong ba kipulit Meghalaya kilapan sange ya u arsin ban ot chalan ya u. Kadau bale ki pulit Meghalaya ki ot shalan ya une ubihari ngani tu epi bale ki pulit Meghalaya ki ot shalan ya u. Une ubihari ulale peparing ya ka kali jong u dena ta kadau ba ke pulit kilapan sange ya u khnang ba kin yo ban ot shalan ya u. Hakaju ko por une ubihari ula ya sai bha bat ki ne ki pulit ke jela Meghalaya ula ong ba bale ki ot shalan tang ya ka kali jonga om ya ki we ki we pat ki kali ru ki peparing ya ki kali jongki. Une ubihari ula ong ba bun ki kali jongka jela Meghalaya ru ki long ki bala modified kumta kem ya ki ru bale kem ya ki ladangan ni tu ye pi parlok ki pulit ki ot chalan lada piwan sya jela Assam ki pulit ki ot chalan laisha ban ya ka badon ha Meghalaya. Ngange ba kamlong kabade ban keno tang ya ki pulit Meghalaya ki pulit Assam ru ki ot chalan ki Meghalaya pulit ki le yala ka kamram kamdon jingmun ban keno ya ki. Une ubihari ula ong ba ngam shimla bam na phi khambha ngala ai pisa ya phi ngala siu khajna ngala saha hotel neusngi ngala penlut hagajela jongphi om bangala shimpisa naphi ke jinun kam ya une ubihari banya thu ya kine baro ula dep tip lupa bahaba phile sha ke we pat ki jela ne shaknu knu ka jela bam tip pinhab ban pelut pisa ukpa jong phi shong hangne ban ai ya phi klem jing siu knu ke jing bam lane ka jaka sa bun ki briu na Meghalaya kila comment halor une ubihari la bha ne sniu halor kitu ki comment une ubihari ula ong ba unsa jawab ha ka video banwan kumta parlok pi perkhat kumno ka jing bakla jong no hangne ki pulit ne une ubihari comment ha comment section.